Kubor nakaslem jong unongsan hima. Ki shispa kan riu teli kishnong ki bahab hagi lai teli ki hima jong ka thanjer ngam Karambrai constituency kilapan kre da ka jing ki ka bating e la da ka sarkar jilla lingba ka tanat badai pet kam aya ka jing shai batikna halor ka jing place saya ka weipat ka CNRD block ha ka thanjer ngam jong Karambrai constituency ya ka ni lapan pau di kinong yalam shnong jong ka te ka thanjer ngam ha ka sining kong ka tayo hadian ka jingwan ban ya kandu yo deputy commissioner ka West Khasi Hills nong yalam Sinong yung kini ki sispa kan riu kali ki sinong kumbang ila pelong ke jing ya meeting ha katai ka kasan trik na kaliang jungi la da ja bagane ka blok lene ke jing wan thung ya ta ka blok mai kam urlong lene kam sai ya ka jaka angno bakin bu kumba kini ki sispa kan riu kali ki sinong ki dawa na kaliang jungi ha ka jing ya tonlang dekat sudah jong himajer kamru ngilarai ba ki pajba jong kini ki sispa kan riu teli ki snong ki hapen i dagano no lenti dagano no ka bor ka bangi ha ban persyabai ya kene ke jing wantung ya ka blok ha kata ka arpu arterik lada ja ba kim ai kanu ke jing pensai na kaliang jong ki nong yalam ba sakmat kumu amle lana MDC jong ka Ramrai Jangam konstitusi de nagaliang jungi lada ja kanu ke jing ja ka ba mi kum ke jing pen klumar jong kini ki pajba jong ki sispa kan ri teli ki sinong nagaliang jungi teli ki nong yalam nim don kanu ke jing ti ha ka be dai bat kali kam joki ki nong yalam sinong ni klem yo kanu ke jing tip na ki office ndai ini yo yang ke jing pentip lengba umle da ka ba ususen ya ka tai ka tarik lengba ki WhatsApp aki mobile phone